lên tí cả chính em jongi na du ka khele mat baya ngi la kha ngi la don lupa kinom ten lên tí bat kita kidai imei bat ipa hatu don manu balaban siêu keliang yaka jing i jongki shishaka bapa lat liam wala jing e pun sin kiwan ban teluk sao hen rei da lei lei ru em yang i ke nong pen pao khu blei shi bun khu blei da shisha yakitim sneng tin krau ba pila ai hanga khu blei shi bun ya piku mei ku ba lentilawe ka jing in pi pen ianga khu blei shi bun ki kentin ksya rupa ki balong ru ka bon ka ikhtiar da shisha khu blei shi bun ba pi don lang bat nga jing i jong pi ngan ri khop ha do nu chonga na du bangi lastang kum nu lakikti bangin kne ling ko drong ne li ni yong haki lei lei kam ju pe ti kamon ka diang jong ki angi ki ju ai WhatsApp las arkithe na ben ta jongi kim khuslai hatu don manu balaban siêu keliang yaka jing i jongki shishaka bapa lat liam wala jing e pun sin kiwan ban teluk sao hen rei da lei lei ru em yang i ke nong pen pao khu blei shi bun khu blei da shisha yakitim sneng tin krau ba pila ai hanga khu blei shi bun ya piku mei ku ba lentilawe ka jing in pi pen ianga khu blei shi bun ki kentin ksya rupa ki balong ru ka bon ka ikhtiar da shisha khu blei shi bun ba pi don lang bat nga jing i jong pi ngan ri khop ha do nu chonga shisha yakitim sneng tin krau ba pila ai hanga khu blei shi bun ya piku mei ku ba lentilawe ka jing in pi pen ianga
di balong kabur ka ikhtiar da shisha Ku blei shi bun ba pi don lang bat nga Jing i jong pi ngan ri khop ha do nu jo nga